Lala ban shna kari India yakidrun kibala ban yakun syaka madan thma hakani ka juk bat kani ka perthei kabangi imda lemda ngim sem labu thong yalade ban long kinong yapani bor kabam markliang kamla shu ban sei ka jingthmo chungi namar ladangi kwa ban long kibru kiban poi syaka no ka thong jong ka jingjob ngiha ban yat yaklenti kabae ban yatan ju bor bat ki weipat la kalong hakaliang ka bor yale bor jong ka jingstat in hablong ki bapen kre janai lem kumta ki eke baro ki jingthmu kisa shupulum kaino namar kita ki bayasha ki bakham stat bat ki bakham don ka bor ki khampoi syakliar jong ka thong ne ka jingyale banlong ki bakham krautam namar kumbangi tep khamtam ka jingem jong ki mensimbriu bakat ba ngidang ring mensim hakani ka perthei ngitip syai ba iwei second kalong kabak koridor tam haka jingim chungi kibriu kei kabangi kwa ban khamngam jiliu hangne kalong baki babun kiri ka perthei menta kilas dang ban penphai ya kikmat jongka syakari India wat kitu kiri kibangi cutip kum kiri ki barius patam namar ka jingla bat ka jingkiu stet kari India hakini kisnem kalong kadau baken klipat ngila ban sakhi bahwa kari India kalong kawai na kita kiri kabadang yaksat kumno banrat dengkong ya ka jingduk kibriu baim hapo jongka henry kalala ban saya shibun ki jingtip ki jingstat thmai katkum kani ka juk kaba menta khamtam hakaliang kabor ki machine ki babaro kiri ka perthai menta ki persang kumno ban penmi ya ki jaj ki tiar machine ki bat thmai ban pendon kam kum ka jingdon kam jung kibriu bam menta batlada kini ki eke baro ki urlong kalong ka jing dionong bat ki ustet kari namar lengba jung ki laban shalan syaki weipat ki bom laban shna bat ki badon kam ya kita kitiar haba phaipat syakitiar yale ne tiar ya pom thma katkum kani ka juk ka jingdon kam menta lasaki baka India menta kalala ban shna saya kitiar yale thma ki bat thmai balatip kertengkum ki vajra shot kita ki vajra shot kilong hakar kom jung kidron hakaba laban penher yaki haka jingjingai kumba 100 kilometer ye lengba jung kita ki vajra shot ki khiatang kumba lai kilo sitang ye bat laban penher yaki syasuin haduk kendai kenta lengba ki bateri baklanbor balap pendaj hakite bat kita ki drone ki laru ban penduno yaki signal jung ki weipat ki drone ki batmu ban thombor badru lengba jung ki vajra laban penprano yaki weipat ki drone tang hajrong sun jung ki weipat dakabashu page benya haka screen baladon hat kita ki remote ya kita ki vajra shot drone lashna bat penwandor lengba ka Chennai base bang bomb solution hakba ya kita ki drone mentala pha syaki sipai jongkari India kumjuru de syakatnat air force bat ka bakham sutnat menta kalong hadu arspa shipokrul layo order menta banshna ya kita ki vajra shot kabala banwanra ya ka jingyonong hapo kari India hi baro kawe hakani ka juk kabamta kalong kabadon kam palat banla banshna ya kum kita ki drone khamtam kumno ban panon kam haka jingyele thma bat ka jingye khun bat ki rius new jongkano kano kabanta kabalong markliang kani kanlong ka jingkerkhu shisha khamtam yaki sipai kari India kumno banyale persha bat ki nongshun jongga lengba kita ki vajra shot bat lasngo thuru baki babun kiri ka perthai kinsa order ya kita ki vajra shot napo kari India hakba kumi kita ki jadron nyale thma lasnaro dakari Amerika bat kari Russia